jing bam ya ka jados iar kabala klelang pat ka jhur kabala tip kum ka chicken biryani kala kelalong ka baremdor namta ka wei ka kanthei ka balai put sausnem kerta naka than kurla jongkanong ba Mumbai hadin ba ka ne ka siing dos iar kala sakut hakarendang ka jongka kabala haban tia hospital kumba arpu wisni bat ka simpor hadu prakenta ban yosai biang yakane ka siing nakamet ka jongka kane ka cingjia kala jia menin ka lai tarik hakapor ba kane ka breu ka bakerteng ka rubi kadang ya bam jasobha batla ka ying ka sem ka jongka katkum ka kubor jong ka Time of India kane ka siing iar kabadon lai pun RCM kala sakut hakarendang jong ka rubi bat kalayat sakalinti ka babakla ha ka bakalawan ra e ka cing e ka bajurba kane ka cingcia kala pau pertai hadin bala penkiat marmar ya ka Shah Hospital bat ka x-ray kala penpau baka sing iar kala saku hamar pedeng ka rendang ka jongka kane ka rubi kalamat de ka cing e ha ka cing sumar namar ka cing lut kabal akot hadu pralak Henry ka hospital kala pendunano marsiteng ya ka bai sumar ka jongka habakut kane ka rubi hadin bakalakot balasya sumar hadu arpu wisni ha hospital naka daw kane ka jingcia kala ong bakan numbam nesyet biryani shu nadu nang ni sakmat dai hakane ka rukom laong ya kane ka jingcia ka jongka ya ka jingbam biryani ka jongka balakala long ka barem dortam napenta ka jongka